Penpena ka Iran State Media bakal adu no ki saungut ki brio ki bakongsan jong kari Iran ki bakon thop ki arngut ki he sipai bat ki arngut ki scientist ki bah klik du jong kari Iran kata u Hussein Salami u bolong u chief lene u top commander jong ka IRGC lene ka Iran Revolutionary Guards bat ya u Kholam Ali Rashid u bolong u Major General jong ka IRGC kumjur ki arngut ki scientist ki bah klik du ki badai pej ya ki nuclear facility jong kari Iran kata Faridun Abbasi Davani bat u Muhammad Mehdi Karanchi kini borok sungut ki balong ki riu khrau jong kari Iran ki la khlat no mene ka step hadin ke jing terbom lani kata ki strike na ka liang ka tenhun jong sipai ling sun jong kari Israel susu ki don ki terlang khubor ki betu ba dan haduk ringut ki scientist jong kari Iran ki bala khlat no hak jing het ma jong sipai Israel mene ka step handrai haduk benta na ka liang jong ka Iran State Media keempat semula confirm ne pat pentiknai ta ka jing jia bat ka tma menta ka don pedang ka jing krut ke basir khai pedang ka Iran bat ka Israel bat na ka liang jong ka Israel kala hukum ki nong snong jong ka bro bikin don hak jaka ri rene kita ki bom shelter ba ki ong nomor Kenang banyada bat ban lai iem wada jia ba misai jong ka Iran ki hap apo jong kari Israel